ki de khot jongka hito hene ka sngi kila penlong ya ke jing ki patba a shlong ha ka ba kila bread ya ki sintio ha main secretariat kani kala mi nakadau ke jing sngo bitar jongki halor ka jing thombor jongki pulit jongka jela ya ki nong hikai ha ni katayo bladep ha ka ba kila kawang da kile air pensat khmat sha ki nong hikai ki bai ki persha hakmat jongka secretariat kani ka seng ka kwa ba ka sarkar kan pinshitam bat ba kan wengkam no shipor yak tu baro ki beran benta bat kani ka jingja kamtam yak tu ki bala aibor ya arngut ki he pulit ba kintup ya DSP ban kawang ya ki bom pensat khmat sha ki nong hikai